To nga ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Shuwa ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba bha. Haba nga ong ka sngi kaba bha, lehse don hapdeng jong phi, phi shem ba don shibun bah ki jingeh ka jingim jong phi, ki jingjynjar, kiei kiei kiba sniew ki ja ka jingim jong phi, ka ïing jong phi. Te phin ong kumno kein ngin ong ba ka dei ka sngi kaba bha. Hynrei phi tip ne em? Ngeit beit ba kane ka dei ka sngi kaba bha. Namar nga bad ma phi bad ma ngi, ngi shakri ïa U Blei uba bha. La u Soitan u la pynsniew, la u Soitan u la pynpang, la u Soitan u wanrah ki jingeh, ki jingïaleh. Hynrei ngi shakri ïa U Blei uba lah ban pynbha pat, uba lah ban pynwandur, ban pynitynnad, ban pyndonburom, uba lah ban pynkhiah kran, uba lah ban kyrkhu ïa ka jingim jong ngi, uba lah ban ïashem lut ïa ka jingdonkam jong ngi. Ngi shakri ïa U Blei uba bha. Dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei jong ngi u long U Blei uba bha. Shisha ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei kin wan bad kin wan bud ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem jong phi. Ngi shakri ïa U Blei uba ong ruh ba ngam mon ïano ïano ba kin jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingpynim. Kaba mut ki dkhot jong ka ïing ka jong phi ki don ha ka lynti jong ka jingpynim ka jong U Blei. La ki im pyrthei, la ki jngai na U Blei, hynrei ka jingïeit Blei ka bud dien ïa ki. Kan sa don ka por kaba kin pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Blei bad kin sa wan phai sha U Blei hi. Kan sa don ka por ba kin kynmaw Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar U Blei u ong ngam mon ba kin jot noh bad baroh kin poi sha ka jingpynim. U Blei ngi don ïa u, ngi shakri ruh ïa U Blei uba ong, uta uba la sdang ïa ka jingleh babha, ma u kein un pynjanai. U Blei u don ka jingthmu ban nang pynjanai ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi nangne shakhmat. Na ka liang ka jong phi ka long shaniah ïa U Blei, ïaineh ïa ka jingduwai bad nang shoh jingïeit shuh shuh ïa U Trai da ka don ka jong phi baroh. Ïeit ïa U Trai da ka don ka jong phi baroh bad ïeit iwei ïa iwei ruh kumjuh. Wat nym siew kylliang kaba sniew em. Wat nym tim, wat nym tla ïa ki, wat nym kyrsniew ïa ki. Na ka liang ka jong phi ka long duwai ïa ki, ai jingïeit, pdiang ïa ki kam pher kumno ki long, ïaishah bad ma ki, ïaineh bad U Trai. Kata ka dei ka bynta ka jong nga jong phi. Ka bynta ka jong U Trai ka long un pyndep beit ba un pynim, un pyllait, un pynkhiah, un pyndonburom, un jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Uta u dei U Blei uba nga phi ngi shakri. Te ha kane ka por ngin leit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ha kane ka por, kata ka long, ngin ïa pule bad nga shaphang ka jingtynjuh ïa u Job. Ngin ïa peit shaphang kata ka jingtynjuh ïa u Job, kumno ka wan bad kaei ka jingmih na kata ka jingtynjuh ïa u Job. Ngin ïa pule shuwa bad nga ïa kata ka jingmut jong ka kyrteng Job, ka mut kumno ka kyrteng Job. Ka kyrteng Job kaba mut uta uba la shah pynshitom beiñ. Kata dei ka jingmut jong ka kyrteng Job. Uta uba la shah pynshitom beiñ. To ngin ïa pule bad nga na ka kitab u Job, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13 haduh 22, 13 haduh 22, bad kumjuh ruh ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Ngin ïa pule kine ki dei ki jingjia, ki jingtynjuh ïa u Job, bad ngin ïa peit ha kine ki dkhot ruh ngin ïa i kaei ka jingmih na ka jingtynjuh ïa u Job. To ngin ïa pule shuwa ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka lynnong kaba nyngkong, ka ong kumne, sngap. La don uta u briew ha kane ka ri uba ka kyrteng ka jong u Job. Te u la long u briew uba janai, uba beit, bad uba sheptieng ïa U Blei, uba kiar na kaba sniew. Bad ha une la kha hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei. Te ka spah jong u ka la long 7000 ki langbrot, 3000 ki ut, 500 ki masi dap, 500 ki kada kynthei, shibun eh ki shakri, bad kumta une u briew u la long uba khraw tam na kita ki khun ha kata ka ri mihngi baroh. To ngin ïa peit mynta balei ba donkam ban tynjuh ïa une u Job haba u la long lypa u briew uba janai, u briew uba dap uba biang na dong sha dong. Balei ba U Blei u shah ba yn tynjuh ïa ka jingim ka jong u? Ngan sdang kumne da kaba ngan ong kumne. U briew uba janai u don ïa ka Eden, ha kaba ki jingkyrkhu jong ka Eden ki tuid ïa ka jingim jong u. Kum ka nuksa, ha ka por kaba u Adam u dang long uba janai, u don ha Eden, ha kaba u mad ïa ka jingkyrkhu jong ka Eden. Phi tip ne em, lada nga bad phi ngi beh sha ka jingim kaba janai, kaba mut ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kin tuid ha ka jingim jong nga jong phi nangne shakhmat. Phi sdang ban beh sha ka jinglong mynsiem kaba jan sha U Blei. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei kin tuid ha ka jingim jong phi. Ka jingkyrkhu jong ka Eden, ka jingkyrkhu jong ka bneng kin tuid ha ka jingim jong phi. Ym tang ka jingkyrkhu jong ka Eden kin tuid ha u briew ba janai, hynrei ha u briew ba janai u don ruh u Isaak uba u hap ban kñia. Kum ka nuksa, u Abraham u dei u briew ba janai, ha kaba u hap ban kñia noh ïa u Isaak ha ka jingim jong u. Nga ïa phi ngi beh sha ka jingim kaba janai, ki don ki Isaak kiba nga ïa phi ngi donkam ban kñia noh, ban duh noh. Ka mut kiei kiei kiba nga la kham ïeit palat, ngi donkam ban duh noh ïa kita. Kum u Abraham u hap ban kñia noh ïa u Isaak. U briew ba janai ym tang ba u mad ïa ka jingkyrkhu jong ka Eden, ym tang ba u hap ban kñia noh ïa u Isaak ha ka jingim jong u. Hynrei u briew ba janai u don ruh ki ri khlaw kiba u hap ban phrang ïa ka jingim jong u. U briew ba janai u don ruh ki ri khlaw kiba hap ban phrang ïa ka jingim jong u. Kum u Job, ka nuksa, u briew ba janai, u briew ba sheptieng ïa U Blei. Hynrei u donkam ban ïaid lyngba ki por jong ka jingtynjuh ka jingeh kum ki ri khlaw ha ka jingim jong u, khnang ba yn phrang ïa u kein. Ma nga ïa phi, phi tip ne em? Lada phi kwah ba ngin long ki briew kiban janai nangne shakhmat, ngi donkam ban ïaid lyngba ki ri khlaw. Haba ong ki ri khlaw kaba kren ïa ki por ka jingeh ka jingtynjuh. Ka jingthmu ka long khnang ba yn phrang ïa nga ïa phi kein. Dei na kata ka daw u Apostol Paul u ong kumne, ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 22, u Apostol Paul u ong, ka dei ïa ngi ban bsut sha ka hima ka jong U Blei lyngba shibun ki jingjynjar. Ka dei ïa ngi ban bsut sha ka hima ka jong U Blei lyngba shibun ki jingjynjar. Ban pynkhreh ban leit rung sha ka hima ka jong U Blei, ngi hap ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Ki jingeh, ki jingtynjuh, ki dei ki lynti kiba ngi ngin ïaid haba ngi pynkhreh ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Ka mut kum ki Khristan, ba ngin rung sha ka hima ka jong U Blei jong ka jingseisoh, ngi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Lada phi kwah ban long u Khristan, ka Khristan kaba seisoh, ka mut phi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar ban pynseisoh ïa phi. Ban rung sha ka hima ka jong U Blei jong ka bor, ngi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Lada U Blei un ïoh ban pynkup bor ïa phi, ban nang pynsleh ïa phi, ba phin long u atiar, ka atiar ka jong U Blei kiba dap da ka bor ka jong U Blei, phi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar nangne shakhmat ban pynkup bor ïa phi. Ban rung sha ka hima jong U Blei jong ka jingdap biang kiei kiei baroh, hap ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Ka mut ba phin dap biang ha kiei kiei baroh, ba phin san ha ka jinglong mynsiem, ka mut phi hap ban ïaid lyngba shibun ki jingjynjar. Kine ki jingjynjar kiba phi ïashem mynta, kiba U Blei u shah ïa phi ban phin ïaid, ka jingpynkhreh ka long ban pynkhreh ïa kata ka burom kaba khia eh, kaba u Apostol Paul u la dep ong lypa. Phi lah ban shem ïa kata ka shithi ba 2 Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 17. Ka jingkhia ka burom kaba yn sa pynpaw. Na ka daw kine ki jingeh, ki jingtynjuh, phi tip ne em, kiba nga phi ngi ïaid lyngba, ki dei kiba pynkhreh ïa ka lawei kaba kmen na ka bynta jong nga jong phi. La mynta la pynsngewsih ïa phi da kiba bun jait ki jingpynsngewsih, ki jingpynkthang, ki jingjynjar kiba phi ïashem. Kine baroh ki dei ki jingthmu ka jong U Blei ban pynïoh ïa phi ïa ka lawei kaba kmen. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka lawei kaba kmen, ka lawei kaba phin mad ïa ka burom kaba khraw kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi, shah shitom lyngba kane ka por jong ka jingeh jingtynjuh. Namar kine ki jingeh ki jingtynjuh, phi tip ne em, ki pynmih ïa u soh uba bha, ki pynmih ïa u soh jong ka hok. Dei na ka daw, na ka liang ka jong phi ka long, ïaishah hapdeng jong kane ka jingeh, ïaineh hapdeng jong kane ka jingeh, bad jied ban kmen ha U Trai hapdeng jong ka jingeh. Lada phi ïaineh, phi ïaishah bad U Trai hapdeng ka jingeh, phi jied ban kmen ha U Trai hapdeng ka jingeh, ka jingmih ka long, phin long u Khristan, ka Khristan kaba jop, bad ka lawei ka jong phi ka long kaba phyrnai, ka long kaba kmen, bad phin kylla long atiar ka jong U Blei kiba don bor, kiba dap da ka bor, kiba seisoh, kiba dap biang da kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong phi nangne shakhmat. Lada phi jied ban ïaineh bad U Trai hapdeng jong ka jingeh, phi jied ban kmen ha U Trai hapdeng jong ka jingeh. To ngin ïa peit mynta ïa kane ka jingïaid lynti ka jong u Job. Balei ba la tynjuh ïa u Job bad kaei ka jingthmu ba la tynjuh ïa u Job? To ngin ïa pule bad nga ha kane ka por. Shuwa ba ngin pule kita ngan ong biang kumne sngap. Balei ba donkam ban tynjuh ïa nga ïa phi? Donkam ban tynjuh ïa nga ïa phi, phi tip ne em? Khnang ba ngin sngewthuh ïa ka jingngeit ka jong ngi kumno ka long. Dei haba la tynjuh ïa ngi, la buh ïa ngi ha ka shlem jong ka jingtynjuh. Dei hangta kein ngin sngewthuh ïa ka jingngeit jong ngi ka khraw ne ka rit. Ka heh ne ka rit ne ka jingngeit jong ngi, ka khlaiñ ne ka tlot ne ka jingngeit jong ngi. Ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingngeit, ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong synran, ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong Khristan. Dei na ka daw U Blei u shah ïa nga ïa phi ban ïaid lyngba ki jingtynjuh, ki jingeh ha ka jingim jong nga jong phi. To na ka por ngin ïa leit noh bad nga sha ka jingim jong u Job, balei ba la donkam ban tynjuh ïa u Job, bad kiei ki daw kiba ki jingtynjuh ki wan, bad kaei ka jingthmu jong ka jingtynjuh. To ngin ïa sdang noh mynta ban peit ïa kita. Ka jingtynjuh ïa u Job ka don ar bynta. Ki don ar tylli ki jingthmu ïa ka ban tynjuh ïa u Job. Kawei ka jingthmu ka dei ka jingthmu ka jong U Blei. U Blei u tynjuh ïa u Job khnang ba un long u briew uba ïaisah ha ka jingjanai bad ha kata ka jingskhem ka jong u ha U Trai. Kata ka jingthmu ka jong U Blei ban tynjuh ïa u Job ba un ïaineh uba janai bad uba skhem bad U Blei hi. Kata ka jingthmu jong U Blei ban tynjuh ïa u Job. Bad sa kawei pat ka jingthmu ba la tynjuh ïa u Job ka dei ka jingthmu jong u Soitan. U Soitan u tynjuh ïa u Job, ka jingthmu ka jong u ka long ban pynjot ïa u Job, ban pynlwet ïa u Job, bad ban shim noh ïa ka jingngeit na u Job, khnang ba u Job un ym shaniah shuh ïa U Blei. Kata dei ka jingthmu jong u Soitan. Phi tip ne em, kumno ka dei ka jingtynjuh ïa u Job ka wan, ka wan kumne. Dei haba u Soitan u kop ïa U Blei. U ong u Soitan kumne ïa U Blei. U leit ban mudui ïa U Blei, u ong. To ngin ïa pule kata, ka ong kumne sngap ha ka dkhot kaba 9, kaei kaba u Soitan u mudui ïa U Blei shaphang u Job, u ong kumne sngap. U Soitan te u la ïathuh ha U Trai bad u la ong, u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Mem shym la pynlong ka jingker sawdong ïa u, bad sawdong ïa ka ïing ka jong u, bad sawdong ïa kiei kiei kiba u don kylleng la kylleng. Me la kyrkhu ïa ki kam ki kti, me la kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jong u, bad ka spah jong u ka la roi ïa ka khyndew. Hynrei to rah te ïa ka kti, bad to ktah ïa kiei kiei baroh kiba u don, te un kyntait ïa me. Sngap, u Soitan phi tip ne em, um ngeit ba u Job un ïaineh bad U Blei lada U Blei u weng noh ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong u Job. U Soitan u don beit ïa ka jingngeit kata ka long ba lada weng noh ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong u Job, lada tynjuh ïa u Job, u Soitan u dang mut ba u Job un phai dien noh, un kyllon noh, un ym shaniah shuh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingïohi jong u Soitan ha ka por kaba la tynjuh ïa u Job. Hynrei U Blei pat u ong kumne, lada nga tynjuh ïa u Job, lada nga pynlong ïa u Job ba un mad ka jingeh, hynrei u Job te u ïaisah hi, uba ïaineh bad u skhem beit ha ka jingngeit ka jong u ïa nga. Kata dei ka jingkop ka jong U Blei ïa u Soitan. Phi tip ne em, kine ki jingtynjuh ïa u Job kim dei kiba wan na ka khyndew, ki dei ki jingeh kiba u Job u mad. Ki dei ki jingeh kiba wan na shalyndet, ha kaba ka don ka jingïatynjuh lane ka jingïakop hapdeng U Blei bad u Soitan. Ka don ka jingïaleh thma hapdeng U Blei bad u Soitan. Na ka daw u Job u kylla long ka madan thma ha kaba ka don ka jingïakop hapdeng U Blei bad u Soitan. U Blei u kop ïa u Soitan da kaba u ong, lada nga tynjuh ïa u Job, u Job u ïaisah, uba ïaineh, uba janai, uba skhem. U Soitan pat u ong, lada men tynjuh ïa u Job, u Job un kyllon, un phai dien, un ym shaniah shuh ïa me. Bad to ngin ïa peit, haba la tynjuh shisha ïa u Job da U Blei, phi tip ne em, to ngin ïa pule jia aïu ka jingim jong u Job. Balei ba donkam ban tynjuh ïa u Job? Lehse ngi lah ban kylli, katne u la long uba janai, katne u long uba riewspah, uba manbha, balei donkam ban tynjuh ïa u Job? U Blei u don ka jingthmu ban tynjuh ïa u Job khnang ba u Job un long u briew uba dap da ka jingngeit, u briew uba khlaiñ, u briew uba long kum u atiar uba don bor ha ki kti ki jong U Blei, khnang ba un ïoh ban pynjot, ban pynlwet phom ïa ka hima ka jong u Soitan. Kata ka jingthmu ka jong U Blei ban tynjuh ïa u Job. Bad u Soitan pat u tip kumne, ba lada U Blei un tynjuh ïa u Job, un kylla long u atiar uban pynjot, un pyntroiñ ïa ka jingim jong u Soitan bad ïa ka hima jong u Soitan. Dei na ka daw u Soitan hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingtynjuh ïa u Job, u pyrshang ban pynkyllon ïa u Job, u pyrshang ban pynduh mynsiem ïa u Job, khnang ba u Job un phai dien, khnang ba u Job un hap da ka jingngeit. Kaei ka jinghikai kaba nga phi ngin ïoh nangne ka long peit shane. Lada ka jingeh ki wan ïa ka jingim jong nga jong phi, ïeng skhem bad U Trai, ïaineh bad U Trai. Namar U Blei u don ïa ka jingthmu ban pynkup bor ïa phi, ban pynsleh ïa phi, ban pynseisoh ïa phi, ba phin kylla long u atiar, ka atiar kiba don bor ha ki kti ki jong U Blei, ba phin kylla long kita kein ki nongpynjot pynpra ïa ka hima ka jong u Soitan. Phin long kita ki nongpyntroiñ ïa u Soitan hi nangne shakhmat. Dei na ka daw U Blei u don ïa ka jingthmu ban tynjuh ïa phi, ba phin long u atiar, ka atiar kiba don bor ha ki kti ki jong U Blei. U Soitan ruh u tip te. Lada U Blei un tynjuh ïa phi, u Soitan ruh u tip ba phin sa mih u briew, ka briew jong ka jingngeit. Ka daw hapdeng jong ka jingeh u Soitan ruh u wan mynta ban pynshoi ïa phi, ban pynphai dien ïa phi, ban pynartatien ïa phi, ban pynklet noh ïa phi ïa ka jingbha ka jong U Blei, haduh ba phin ym nang shuh wat ban ngeit ban shaniah ïa U Blei, ban pynpep jingïaseng ïa phi, ban pynpep ïa phi ba phin duwai, ba phin shakri U Trai, khnang ba phin kyllon, phin lwait, phin phai dien noh, khnang ba phin ym long ki atiar kiba don bor ha ki kti ki jong U Blei. Ngi la tip mynta ïa ka buit kaba rieh kata ka long, ïa ngin ïaineh bad U Trai hapdeng ka jingeh, namar ngin kylla long ki atiar kiba don bor ha ki kti ki jong U Blei. Kata te ka jingthmu ba la tynjuh ïa u Job ha kane ka por ba U Blei u kwah ban kylla long u atiar uba don bor ha ki kti ki jong u. To ngin ïa peit mynta ïa kine ki jingthmu kiba la tynjuh ïa u Job. Kumno kine ki jingtynjuh ïa u Job ki wan ha kane ka por. To ngin ïa peit mynta kumno kine ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim ka jong u Job. Kaba nyngkong, kine ki jingtynjuh ki wan ha ka jingim jong u Job ki dei, la ktah ïa ka jingdon jingem jong u Job. La ktah lut ïa ka jingdon jingem ka jong u Job baroh. Da kaba phin pule naduh ka dkhot kaba 13 ter ter jong kane ka lynnong kaba nyngkong, phin ïohi hangne la ktah ïa ka jingdon jingem jong u Job baroh. U Job u don 7,000 ki langbrot, 3,000 ki ut, 500 jur ki masi dap kiba dang lur, 500 ki kada. Hynrei kine kynsan kynsan la wan kine ki nonglute kiba la wan ban lute lut ïa kine ki jingdon jingem ki jong u Job baroh. Wat ïa kiba dang sah ruh ka Baibl ka ong ba la thang da ka ding ïa kita ki langbrot bad ïa ki shakri ka jong u. Ym don shuh ei ei ruh em kaba dang sah ka jingdon jingem jong u Job. Kata ka dei ka jingtynjuh kaba la wan ha ka jingim jong u Job. Ha kaba ki don kine, to ngin ïa pule ka dkhot kaba 14 ka ong kumne sngap. Te la wan uta u nonglam ktien ïa u Job u la ong, ki masi dap ki dang lur bad ki kada ki dang ïa bam phlang hajan jong ki. Te ki Sabia ki la ïatur bad ki la kdih noh ïa ki. Sngap. Phin pule shuh shuh ha kiwei ki bynta, ki nong Khaldi ki la wan ban lute noh ïa ki ut ki jong u Job. Nangta ka ding ka la hap na bneng, ka la thang lut ïa ki langbrot ki jong u Job baroh, kiei kiei kiba u Job u don, u duh lut ha kaba kum kane ka por. Na u briew uba riewspah, kyndit kynsan, u kylla long u briew uba duk, u briew uba dap ram. Kata ka dei ka jingeh kaba la wan ha ka jingim jong u Job ha kaba kum kane ka por. Ym tang kata, sa ka jingtynjuh kaba ar pat kaba wan ha u Job kata ka long ka jingduh noh jong u ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong u. Ha kaba kynsan kynsan ki dei ki hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei ki jong u ki ïap kynsan kynsan ha ka por kaba ki dang don ha ka pdeng jong ka jingkhawai ha ka dei ka ïing ka jong u hynmen jong ki. Ka wan ka dei ka eriong, ka lyer kaba jur, ka la beh ha dei ka ïing bad ka dei ka ïing ka la kyllon bad baroh ki khun ki jong u Job ki la ïap lut hapoh jong ka dei ka ïing. Lait tang uwei u shakri uba lait im bad u wan sa, uba wan ban ïathuh ha u Job. Lada lait im tang uwei u khun ruh dang don hi ita i jingtngen khyndiat ba lehse u Job u lah ban ong to, dang don sa uwei u khun te dang don hi ka jingtngen, une un long u nongsumar ïa nga jong nga. Hynrei phi tip ne em, ym dei ki khun kiba lait im, lait im pynban da u shakri. Ïap baroh. Dang shi khyllipmat ki don kiba wan ïathuh ba u la duh lut ïa ka spah ka phew ka jong u, baroh ki jingdon jingem jong u ki duh lut. Kynsan kynsan wan sa ka jingïathuh kaba ong ba ki khun jong u baroh ki la ïap lut. Phi kynmaw ne em lada ïap i khun jong phi, ïap ki bahaïing jong phi, kiba ïeit ba thoiñ jong phi, katno phi pait dohnud. Lada ïap tang iwei i dkhot jong na ïing ruh, ngi da ïam, ngi da pait dohnud, ngi da sngewsih, ngi da kthang, ym don shuh ba lah ban pyntngen ïa ngi, ngi sngew kumba la duh lut. Lada don iba ïeit, iba thoiñ, iba ïap ha ka ïing ka sem. Hynrei u Job lei lei, baroh ki khun ki ïap lut. Baroh ki khun ki ïap lut. La im pynban tang da u shakri. Mutdur kata ka jingkthang mynsiem, kata ka jingpait dohnud. Ngan ong ïa phi, ym don ba lah ban pyntngen ïa u Job haba baroh ki khun ki ïap lut. Bad ka dei ka jingeh kaba u Job, ka dei ka jingkthang kaba u Job u mad, kaba ym don kyntien ba lah ban batai. Ym don ba lah hi ruh ban leit ïasyllok lane pyntngen ïa u Job namar ki jingeh kiba long palat ïa ki ktien kiba ngi kren, palat ïa kiei kiba ngi pyrkhat, kiba ngi sngewthuh, kata ka jingïashem ka jong u Job. Kat kata ka jingkthang, ka jingsngewsih kaba u duh lut ïa ki khun jong u. To ngin ïa peit pat sa kaba lai, ka jingeh kaba kynsan kynsan ka shu wan ha ka jingim jong u ha kaba kum kane ka por hadien ba la ïap sa ki khun. Ka Baibl ka ong ba sngap, la ktah pat sa ïa ka jingkoit jingkhiah ka jong u. La ktah ïa ka jingkoit jingkhiah ka jong u. To ngin ïa pule ka dkhot kaba 7 ka ong kumne, sngap. La shoh ïa u Job da ki tohjaw kiba shitom, naduh ki sla kjat jong u haduh ki lyngkriang khlieh jong u. Kaba mut naduh shynrong khlieh haduh sla kjat u Job u mad da ki tohjaw suda. Nga kynmaw mynshuwa ha ka por ba nga kham khynnah, nga mih hynñiew tylli ki tohjaw ha ka met ka jong nga. Katno ka jingshitom shisha nga mad haduh ka por, nga kynmaw sa, mih tang kita ki tohjaw kiba rit ruh, ani ka jingjynjar, kane shu shit met beit, nangta nang thiah lynga ha ka por lei lei ba la jan pait kita ki tohjaw, la pyrkhing ka met, ka jingsuhsat kaba nga shem shisha haduh ka por ba nga mih tohjaw, hynrei ngam lah ban pyrkhat mutdur ïa u Job uba mih baroh shirniang naduh khlieh haduh kjat. Ka mut lada u ïeng ruh u ïeng ha ki tohjaw, lada u thiah ruh u thiah ha ki tohjaw. Ym don shuh ka jaka kaba dang lait ha ka met ka jong u Job. Shirniang ki tohjaw, lada u kwah ban trud ïa ka met ka jong u, u hap ban shu shim da uta u triang khiew ban trud ïa lade namar ba wat ki shympriah kti ka jong u ki tohjaw suda, ki sla kti ka jong u ki tohjaw suda, ka dur khmat jong u, ka met ka jong u. U hap ban ïeng ha ki tohjaw, thiah ha ki tohjaw, im bad ki tohjaw. Kata ka jingjynjar kaba la pynjynjar ïa u Job, u duh lut ïa ka jingkoit jingkhiah. Hapdeng jong kaba kum kata ka jingpang, ka jingshitom jong ka met ka phad jong u, ka jingpang jong ka mynsiem jong u namar ka jingduh ki khun jong u, ka jingduh noh ïa ka spah ka phew jong u, don sa kawei pat ka jingduh, ka ngi peit pat kaba saw kata ka long, u duh wat ïa ka nam ka burom kaba u don. Sngap, u duh wat ïa ka nam ka burom kaba u don, u duh wat ïa ka kyrdan ka jong u. Ka Baibl ka ïathuh ba u dei u briew uba khraw, uba ju shong hapdeng jong ki riewkhraw. Hynrei kynsan kynsan mynta u shong hapdeng jong u dpei. Hapdeng jong u dpei, to ngin ïa pule bad nga ha kane ka dkhot kaba 8, ka ong kumne, sngap. Bad u la shim ïa ka tyrwiang khiew, bad u la trud ïa la ka khlieh, bad u la shong hapdeng jong u dpei, sngap. U briew uba ju don ha ka kyrdan kaba khraw. Hynrei kynsan kynsan u shong hapdeng jong u dpei. Ka don ka jingpynhiar kyrdan ïa u. Phi sngew kumno lada kynsan kynsan ka don ka jingpynhiar kyrdan ïa phi ïa nga? Phi leit ha office, phi dang thmu ban ïoh promotion, hynrei kynsan kynsan la pynhiar kyrdan ïa phi. Ka don ka jingsngew, sngew lehraiñ wat ban leit trei ruh ha tu ka jaka la don ka jingshah pynhiar kyrdan. Ngi ïohi u Job, ka don ka jingshah pynhiar kyrdan. Ka don ka jingshah pynhiar kyrdan na uta uba ju shong hapdeng jong ki riewkhraw, ha ka position kaba hajrong. Hynrei kynsan kynsan u shong ha u dpei, ha ka jaka kaba hatrai duh, la pynhiar ïa u. Nangta to ngin peit bad nga sa kaba san pat, ka jingtynjuh kaba wan ha u Job kata ka long, u duh noh ïa ka jingsngewlem, ïa ka jingsngewsynei. Kane ka dei kaba shyrkhei bha, kata ka long u duh noh ïa ka jingsngewlem, ïa ka jingsngewsynei. Nangno u duh ïa ka jingsngewlem, ïa ka jingsngewsynei? Dei na ka tnga ka jong u hi. Ha ka jingshisha ka tnga jong u Job ka la dei ban sngewlem ïa u ha kane ka por, ka la dei ban sngewsynei ïa u ha kane ka por. Ka la dei ban long ma ka keiñ ka nongpyntngen, ka nongïarap, ka nongkyrshan, ka nongai mynsiem ïa u. Kata kaba dei ban long ka nongai mynsiem, ka nongïarap, ka nongkyrshan, ka nongsngewsynei, pynban kata pynban ka long ka nongpynpait dohnud ïa u, ka nongpynduh jingkyrmen ïa u, da kaba ka ong kumne, sngap, ha ka dkhot kaba 9. Kumta ka tnga jong u te ka la ong, men ïaineh kumta ruh, men ïaineh kumta ruh ha la ka jingjanai. To kyntait noh ïa U Blei jong me bad to ïap noh artat. Sngap. Kane ka tnga jong u Job ka la ong pynban, me ïaineh katta katta hapdeng ki jingeh bad U Blei jong me. Balei men shu ïaineh kane ka jingïanai ka jong me? To ïap noh artat, tim noh ïa U Blei jong me, ïap noh artat. Ka da pynduh mynsiem shisha ïa u Job haba kum kane ka por. U Job u duh ïa kata ka jingsngewlem, ïa kata ka jingsngewsynei la ka jong ka kurim. Kine ki jingeh kiba mad ha ka jingim jong u Job. Ym pat don por ha ka jingim jong u Job. Na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh, na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh, na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh. Wat ki jingduwai ki jong u ha kane ka por ruh kim don bor. Namar ba U Blei u phai da ka dien ïa u Job ha kane ba kum kane ka por. Ym don briew ba lah ban kyrshan ïa u Job marwei hapdeng kat kine ki jingeh kiba u mad. Ngan ong ïa phi, ym don briew ha pyrthei kiba kat ki jingeh kiba u Job u mad. U Job u ïasyriem kum u Jisu Khrist hi. U Job u ai ka dur ka jong u Jisu Khrist, kaba u Jisu ha ka sla jong ka pyrthei u mad ïa ka jingtynjuh kiba ngi ïohi naduh ba la khie u haduh ba u da kiew halor jong ka diengphna. La tip ïa u Jisu Khrist kum u briew jong ka jingsngewsih. Tang ba u Jisu pat um ju pynsngewsih pat ïa u Kpa jong u ba ha bneng. Ngi ïa u Job ruh u briew uba janai wat hapdeng jong ki jingeh ki jingtynjuh kiba u mad ha kaba kum kane ka por. Haba ïanujor bad ki jingeh kiba nga phi ngi mad, phi tip ne em? Ki jingeh kiba nga phi ngi mad ki long tang kum ki pngit ha khmat jong u Job. Ngi te mad jingeh tang khyndiat ruh, ani ngi la ïa phoi noh, ngi la ïa dom noh, ngi la ïa bitar noh, ngi la ïa khñium noh, ngi la ïa phaidien noh, teng teng ngi la ïa pep jingïaseng noh, ngi la ïa thut noh. Tang namar ki jingeh, tang namar ba shah kren beiñ, tang namar ba shah trai sniew, tang namar ba don ba pang ba ïap lane, tang namar ba ngi duh ïa ka kam lane kino kino ka jingjia ka jingim. Teng teng ngi khñium ïa U Blei, ngi thut ïa U Blei, ngim treh shuh ban shakri U Blei, ngi phaidien noh, ngi hap noh na ka jingngeit. Hynrei ngi ïohi ïa u Job, kine ki jingeh kiba u Job u mad, ym lah ban ïanujor bad ki jingeh kiba nga phi ngi mad. Ki jingeh jong u Job ki la long jylliew shuh ba palat, ki long palat sha ki ktien kiba ngi lah ban batai, kiba ym don ba lah shuh ban shah kat ki jingeh kiba u Job u mad. U duh lut ïa ka spah ka phew kaba u don baroh. Nangta u duh lut ïa ki khun kiba u don baroh. Nangta u duh lut ïa ka nam ka burom kaba u don. Nangta u duh lut ïa ka jingkoit jingkhiah, wat ïa ka kurim ka jong u kaba don ha syndah jong u ruh ka kyntait ïa u, ka ñiewbeiñ ïa u, ka kren ïa ki ktien jong ka jingpynduh mynsiem ïa u. Kine ki jingeh kiba u mad ki long kumne kumne kiba shu wan jia syndon ha ka jingim jong u Job. Ngan ong ïa phi, ma nga phi te lada jia kum kine ki jingeh, nga trai ngin ym lah ban ïeng. To ngin ïa peit ïa u Job mynta kaba khatduh ka long, kaei ka jingmih na kine ki jingtynjuh kiba u Job u mad ha kaba kum kane ka por. Hato u Job un kyllon noh? Kumba u Soitan uba dang mut kumne u ong, lada me tynjuh ïa u Job, men weng ïa ka spah ka phew jong u, men weng lut ïa kiei kiei kiba u don. Peit kai, u ong u Soitan, un sa lyndet noh ïa me, un sa kyntait noh ïa me. U Soitan u dang thmu beit kumta. Wat ai ba u Soitan un ïohi kumta ïa nga ïa phi. Tang namar ba wan ki jingeh, tang namar ki wan ki jingtynjuh, phin kyllon noh, phin phaidien noh. Ka mut u Soitan u kmen kein, u ong, oh, kine ki shakri Blei tang namar ki jingkyrkhu, ki shakri Blei tang namar ba ki ïoh nam, ki ïoh burom, tang namar ba kiei kiei ki ïaid beit, ki ïaineh U Trai, tang namar ba la weng ïa kita, ki phaidien noh. Ngan ong ïa phi, ka pynkmen ïa u Soitan lada nga phi ngi phaidien hapdeng ki jingeh. Ai ba U Blei u ïohi kumne, wat lada tynjuh ïa phi, wat lada la phrang ïa phi, wat lada phi mad shibun ki jingeh, ki jingtynjuh ka jingim, ai ba U Blei un ïohi. Pleng phi dei u briew ka briew kiba ïaineh U Trai haduh kaba kut. Kumba U Blei u kop ïa u Soitan u ong, lada tynjuh ïa u Job, u ïaisah uba janai, u ïaisah uba skhem, ai ka long kumta ma nga ma phi ruh, ngin ïaisah kiba janai kiba skhem nangne shakhmat. Ma U Blei u thmu ban tynjuh, ka jingthmu ka long na ka bynta ban pynkhlaiñ jingngeit, ban pynkup bor, ban pynseisoh, ban kyrkhu ïa nga jingim jong nga jong phi, ba ngin kylla long ki atiar kiba don bor ka jong U Blei. To ngin ïa peit noh mynta ka jingmih na ka jingtynjuh ïa u Job. Kaei ka jingmih? Ka jingmih ka long kumne, to ngin ïa peit mynta. Ynda la tynjuh ïa u Job, u Job u pynpaw ïa lade ba u long u briew uba kynja mynsiem. U Job u pynpaw ïa lade ba u long u briew uba kynja mynsiem, u briew jong ka jingngeit, u briew uba janai, u briew uba skhem bad U Trai. Kata dei ka jinglong mynsiem kaba u Job u pynpaw ïa lade. Ha kaba phi tip ne em, ngi tip ba u Job u pynpaw ïa lade ba u long u briew uba kynja mynsiem dei da ki ktien kiba u kren ha ka por kaba la tynjuh ïa u. To ngin ïa pule kata ha ka dkhot kaba 20, 21, ka ong kumne, sngap. Ynda kumta u Job u la ïeng bad u la kat ïa ki jaiñkup jong u, bad u la khie ïa ka khlieh ka jong u, bad u la dem ha ka khyndew, bad u la mane, sngap, u la mane ïa U Blei hapdeng kat kata ka jingkthang, ka jingjynjar, ka jingduhnong, ka jingkordit. U la jied beit ban mane ïa U Trai. Balei phi tip u Job u mane ïa U Trai? Namar ha ka dohnud ka jong u Job ka shlei beit ka jingïeit ïa U Blei. Ka don ka jingshlei ïa ka jingïeit ïa U Blei. Dei ka daw u jied beit ban mane ïa U Trai hapdeng jong ka kum kata ka por. Nangta u ong kumne, sngap. Bad u la ong, lyngkhuid nga la mih noh na ka kpoh ka kmie jong nga, bad lyngkhuid ngan leit phai pat shata. U Trai uba ai bad U Trai uba shim, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kane baroh u Job um shym la leh pop bad um shym la kynnoh ka jingbieit ha U Blei. Sngap. U Job hapdeng jong kaba kum kane ka por u khlem kynnoh ïa U Blei bad u khlem leh pop ha la ka shyntur ka jong u. Kata ka dei ka jingïohi, ka jinglong mynsiem kaba shisha u Job. Hapdeng jong ka jingeh u khlem leh pop ha ka shyntur ka jong u. To ngin ïa pule shuh kawei ka dkhot pat, ka ong kumne, sngap. Ha ka dkhot pat kaba 10 ka ong kumne. U Job um shym la leh pop da la ka rmiang shyntur. Phi tip ne em, u briew ba janai u dei uta keiñ uba sumar bha ïa ka shyntur kaba u kren. Kumba la thoh ha ka shithi u Jakob, uta uba ong ba u long uba janai dei uta uba sumar ïa la u jong u thylliej. Dei ka daw u David u ong, Trai, buh ïa ka jingkhang ha ka shyntur jong nga, ong u David, khnang ba un ym leh pop da la ka jong ka shyntur. Ngi i u Job, phi tip ne em, ha kaba kum kane ka por, wat lada u tip ba u dei u Soitan keiñ uba wan pynsniew ïa ka jingim jong u. U tip ba kito ki Sabia, ki Khaldi, ki dei ki atiar jong u Soitan kiba lute lut ïa ka spah ka phew ka jong u baroh. U tip u Job ba u don u Soitan uba ïaleh ban pynjot lut ïa ka jingdon jingem jong u baroh, uba rah jingpang ïa ka jingim jong u. Tang ba phi tip ne em, u Job u khlem kren ei ei ruh em shaphang u Soitan. Ki khmat ki jong u Job ym dei ïa u Soitan, ki khmat ki jong u Job ki dei ïa U Blei ha kaba kum kane ka por. Bad ka jingshaniah ka jong u Job ka long beit u shu shaniah beit ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei. U shu shaniah tylli beit ha U Blei. Ngi i sa kawei ka jinglong jong u Job, kata ka long hangne, u Job u khlem batai stad. U khlem stet ban kren. Bun sien ma ngi, phi tip ne em, hapdeng ka jingeh ngi ïa batai stad palat. Teng teng ïa kynnoh, o ba dei itei nga mad jingeh, o ba dei katei nga mad jingeh. O namar ba ki leh beiñ ïa nga nga sa mad jingeh kumne. Ngi kynnoh ïa kiwei, ngi khatrai sniew, ngi pyrkhat sniew, ngi batai stad, ngi kren kyrkieh palat, ngi kloi ban thut shen, ban bitar noh hapdeng ka jingeh. Phi tip ne em, lada nga phi ngi stet ban kren, lada ngi batai stad, ngi phai dien, kata ka pynsngewsih U Mynsiem Bakhuid, kata hi ka pynsngewsih U Blei. Ngi u Job hapdeng jong ba kumne ka por, u khlem peit ei ei ruh em ïa u Soitan, u khlem peit ïano ïano, u shu peit beit sha U Blei. Wat la da ka tnga ka jong u Job ruh ka kren beiñ ïa u, ka ong, balei men ïaineh ïa ka jingjanai ka jong me, to tim noh ïa U Blei jong me bad to ïap noh artat. U Job u ong kumne ïa ka tnga ka jong u ruh, u ong kumne, sngap. Ha ka dkhot kaba 10. Hynrei u la ong ha ka, pha kren kumba kren kawei na ki riewbieit, balei? Ngin pdiang na U Blei tang ïa kaba bha, ngin ym pdiang ruh ïa kaba sniew. Ïa kane baroh u Job um shym la leh pop ha la ka jong ka shyntur ka jong u. Sngap. Hato ngin shu pdiang ïa U Blei tang ïa kaba bha, hato ngin ym pdiang ïa kaba sniew? Sngap, u Job u la nang ban pdiang, u ong, hato tang ïa kaba bha ngan pdiang ïa U Blei, lada jia kaba sniew ka mut ngan ym pdiang, ngan shu ïehnoh noh ïa U Blei, ngan thut noh ïa U Blei. Em, u Job u ong, nga kumba nga nang ban pdiang kaei kaba bha na U Blei, ngan nang ban pdiang ruh ïa kaba sniew. Ka mut u Job u khlem kren ei ei ruh em kaban leh pop na ka shyntur ka jong u ha kane ka por. U sumar bha ïa ka shyntur ka jong u ban ym kren sniew ei ei, ban ym pynsngewsih ïa U Blei ha kaba kum kane ka por. Kata ka dei ka jinglong mynsiem ka jong u Job kaba ngi ïohi ha kaba kum kane ka por. Ïohi shisha ïa ka dohnud ka jong u Job ba ka dei ka dohnud kaba kynja mynsiem. Namar ka Baibl ka ong ba na ka jingshlei ka dohnud ka shyntur ka kren. U Job na ka shyntur jong u u kren ïa ki ktien jong ka jingainguh ïa U Blei, u ong long ba la kyrkhu ïa U Blei, u mane ïa U Blei. Dei namar ba ka dohnud ka jong u Job ka shlei da ka jingïeit ïa U Blei, ka shlei da ka jingshaniah ïa U Blei. Ka daw u Job don ka por kaba u ong, la ngam ïohi ïa u sha ka diang ne sha ka mon, hynrei ngan ngeit beit ïa U Blei hi, ba ynda la tynjuh ïa nga ngan mih noh kum ka ksiar keiñ. Kata dei ka jingshaniah tylli ka jong u Job ïa U Blei. Hapdeng jong ka jingeh ka jingtynjuh, nga ïa phi, hapdeng jong ka jingeh ka jingtynjuh kaba phi mad mynta, shu shaniah tylli beit ïa U Blei. Wat nym khñium. Wat nym kyrkieh ban kren. Wat nym kren ruh ïa kaba sniew, wat nym leh pop, wat nym pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid ha kum kane ka por jong ka jingtynjuh. To ngin ïa peit pat sa kawei pat ka jingmih na kata ka jingtynjuh ïa u Job, shuwa ba ngin pynkut noh ïa kane ka por, kata ka long, ynda la tynjuh ïa u Job, la shem ba u Job u ïaisah bad U Blei hi. Ka don ka jingskhem ka jong u Job ha kata ka jingïaisah ka jong u hapdeng ka jingeh ïa U Blei. Ha kaba u Jakob u ong kumne, ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10, to ngin ïa pule kata. Phi la ïohsngew shaphang ka jingïaishah u Job. Sngap, u Jakob u ong, phi la ïohsngew shaphang kata ka jingïaishah u Job. Kumba u Job u ïaishah hapdeng kata ka jingeh ka jingtynjuh, u ïaishah, u ïaineh bad U Blei. Bad kata ka jingïaishah ka jong u Job hapdeng ka jingeh, u Job u ïoh ot ïa ka bainong jong ka jingïaishah ka jong u. Ha kaba phin pule ka jingkut jong ka jingïaid lynti jong ka jingim jong u Job, phin pule ha ka lynnong kaba 42. Peit shane, lada phi pule ïa ka kitab u Job, wat ju klet ïa ka lynnong kaba 42. Naduh ka lynnong kaba nyngkong ter ter haduh ka lynnong kaba 41, phin ïohi ka jingeh ka jingtynjuh kiba u Job u mad, bad u Job u ïaishah hapdeng ki jingeh. Hynrei namar ba u ïaishah, u ïoh ot ïa ka nong jong ka jingïaishah, ka lynnong kaba 42 ka dei ka lynnong kaba la kyrkhu arshah ïa u Job. U Job u ong ha ka lynnong kaba 42, u ong, mynshuwa nga shu ïohsngew shaphang U Trai, hynrei mynta nga la ïohi da ki khmat ïa u. Ka don ka jingsan jong ka jinglong mynsiem ka jong u Job. Nangta u ong ha ka dkhot kaba bud pat, u ong, te U Blei u la weng ïa ka jingtynjuh ïa u Job, bad U Blei u la kyrkhu arshah ïa u Job ïa kaei kaba u don mynshuwa. Ka don ka nong kaba la pynkhreh ha ka jingim jong u Job, haba u Job u jied ban ïaishah hapdeng jong ka jingeh. Ngi la sngewthuh pleng ka jingthmu ka jong U Blei tang ban pynseisoh, ban pynkup bor, ban pynmanbha ïa ngi, ban rah, ban kyntiew ïa ngi, ban sei na ngi ïa ka jingngeit kaba shisha, ban ïohi ha ngi ïa ka jinglong synran kaba shisha, ka jinglong Khristan kaba shisha. Ne da ka daw U Blei u pynïaid lem ïa ka jingtynjuh, ïa ngin ïeng skhem bad U Trai hapdeng ka jingeh. Jied ban kmen bad U Trai hapdeng jong ka jingeh. Jied ban ïaineh. Ai ba U Blei un ïohi kumne, haba la tynjuh ïa phi, un ïohi ba phi skhem, ba phi ïaineh. O, phi kylla long u atiar uba don bor ha ki kti ki jong U Blei, uban pynpra phom ïa ka hima jong u Soitan, uban long ka jingkyrkhu arshah nangne shakhmat. Ai ba u Soitan un phet ñiamrem shisyndon da ka jingim jong phi, un lehraiñ, un da sngewtieng, un da sngewtriem ïa phi. Haba u ïohi ba la tynjuh ïa phi, phin ïeng skhem bad u, bad un phet ïap na phi, ong ka Baibl. Haba phi ïeng skhem bad U Trai nangne shakhmat, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïa ngin ïeng skhem U Trai hapdeng ka jingeh. Ïa ngin jied ban kmen U Trai hapdeng jong ka jingeh. Don jingthmu ka jong U Blei, ki dei ki jingeh kiba ïashem mynta ha ka jingim jong phi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei kaba ïohsngew ha kane ka por. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me lem bad U Jisu Khrist ban duwai na ka bynta kine kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Ki ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong me, ka daw ka long ba ka don ka jingsliang, ka don ka jingthngan ïa me hi ko Trai. A Blei, ngi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me kaba ong, A Blei, ba ka dei ïa ngi ruh ban ïaid lem bad ki por jong ka jingtynjuh, A Blei, ka jingim jong ngi. Ka daw ka long ba me don ka jingthmu ban saiñdur ïa ka jingim jong ngi. Ba lyngba ka jingeh, ka jingtynjuh, me don ka jingthmu ko Trai ban sei ïa ngi na ka jingim ka bym long ei ei sha ka jingim ka ban long ei ei ko Trai. Me don ka jingthmu ban hikai ïa ngi, ban pynstad ïa ngi ko Trai, ban pynlong rangbah ïa ngi kaba kynja mynsiem ko Trai Jisu A Blei. Me pynïaid ïa ngi lyngba ka jingeh, ka jingtynjuh, ka jingthmu ka jong me ka long Trai, ïa ka ban pynseisoh ïa ngi, ïa ka ban pynkup bor ïa ngi, ïa ka ban ïoh ban pyndap ïa ngi da kiei kiei kiba bha, kat haduh ba kin san ha ka jinglong mynsiem nangne shakhmat ko Trai. Khnang ba lyngba ki jingtynjuh kiba ngi mad A Blei, ngin ïoh ïa ka lawei kaba kmen ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Khnang ba yn pynlong shuh shuh ïa ngi ki atiar kiba don bor ha ki kti ki jong me ko Trai Jisu A Blei. Ai ba nangne shakhmat ngin jied ban ïaishah hapdeng ki jingeh, bad ban jied ruh ban kmen ha me hapdeng ki jingeh, ki jingtynjuh ko Trai. Nga duwai ruh kumjuh na ka bynta kine kiba pang kiba shitom, kiba don ha kaba kum kane ka por, ka don ka jingshitom ha ka met ka jong ki. Da ka kyrteng U Jisu nga wan pyrshah noh ïa ka jingpang jingkhrew ka met ka jong ki ha kane ka por. Nga da beh noh da ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ka jingpang jingkhrew na ka met ka jong ki, ko Trai. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ka jong me bad ïa ka jingjngem snam U Jisu. Kan tuid ka jingpynkhiah ha ka kpoh ka jong ki, ka jingpynkhiah ha ka shadem ka jong ki, ka jingpynkhiah ka jong U Trai ha ki thied ka jong ki, ka jingpynkhiah ha ki shyieng ka jong ki, ka jingpynkhiah ha u shyieng budlum u jong ki, ko Trai, ka jingpynkhiah ha ki dohjem ka jong ki shapoh, ha ki khlai, A Blei, ka jingpynkhiah ha ka snam, ka jingpynkhiah ha ka sniehdoh ka jong ki, ka jingpynkhiah ha ka khmat, ha ka shkor, ha ka shyntur ka jong ki, ha u ryndang u jong ki, ka jingpynkhiah ha ka khlieh ka jong ki, ha ka jabieng ka jong ki, ko Trai, ha ka met ka jong ki, naduh khlieh haduh kjat, ko Trai Jisu A Blei, ka jingpynkhiah ka jong me ka da tuid noh ha ka met ka jong ki ha kane ka sngi, ko Trai. To ka jingpynkhiah, O Trai, kan da tuid, kan da tuid, kan da tuid noh kumne kumne da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Long phi ba la pynkhiah noh ha kane ka por da ka jingjngem snam U Jisu. Trai, to ka kti ka jong me, ko Trai, ka kti jong u nongpynkhiah kan kner noh ban shna ïa ka jingpang na ka met, ban pynkhuid shisyndon na ka jingpang na ka met ka jong ki. Ba Trai, ba da ka met ka jong ki kam dei ka jingmet kaba ka jingpang ka shong, pynban ka jingmet kaba ka jingkhiah kran ka jong me ka da shong ha ka met ka jong ki, ko Trai Jisu A Blei. Men kyrkhu ka jingbam kaba ki bam kan tei lut ïa ka met ka jong ki, kyrkhu ka jingïohthiah ka jong ki mynmiet, kin ïohthiah suk mynmiet, ba ka jingïohthiah kan long ka dawai ïa ka met ka jong ki, ko Trai. Men kyrkhu ka jingim ka jong ki, ko Trai. Don napdeng jong ki kiba duh jingkyrmen, nga duwai ba men pyntngen, men pynkup bor, men ai ka jingmut kiba khlaiñ kein. Kano kano ka jingmut ba bymman, ka jingthmu ban pynïap ïa lade, ban pynsniew ïa lade, nga da beh noh da ka kyrteng U Jisu Khrist, da ka mynsiem kaba thmu ban pynïap ïa lade, ko Trai Jisu. Kren ka jingpyllait kan wan, ko Trai Jisu A Blei. Ka jingaiei, ka jingsumar ka jong me kan wan, ko Trai Jisu A Blei. To napdeng jong ki kiba napdeng ka jingthiah pang ha hospital, ha ïing la slem, ko Trai. To men ktah ïa ka met kaba tlot ka jong ki. Nga kren ïa ka met kan kup ïa ka bor, kan kup ïa ka jingkhiah kran ka jong U Trai, kan mad ïa ka jingpyllait, kan mad ïa ka kam mad ka jong ka met. Long phi ba la pynkhiah noh ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth, ko Trai Jisu A Blei. Men isynei ïa ki, ko Trai, men pynkhlaiñ pat ïa ki dkhot met kiba tlot ka jong ki. Kiba dkoh kin ïeng kin ïaid, kiba kyllut kin ïohsngew ha kane ka khyllipmat da ka kyrteng U Jisu. Ki bym nang kren kin lait kren ha kane ka por da ka kyrteng U Jisu Khrist. Kiba bria ki khmat kin ïohi shai kdar ha kane ka por, A Blei, ko Trai. A Blei, kiba khia jingmut jingpyrkhat kin mad ïa ka jingpyllait na ka jingkhia jingmut jingpyrkhat, kan sting ïa ka jingmut, A Blei. Kan ka jingpyntngen, kan ka jingsuk ka jong me kan wan ha ka mynsiem ka jong ki ha kane ka por, A Blei, ko Trai. A Blei, nga duwai na ka bynta kiba mad jingeh ha ka ïing ka sem, to tei ïa ka ïing ka jong ki, tei ïa ki kurim, ktah ïa ki khun, ktah ïa ki dkhot jong ka ïing, ktah, A Blei, ki Trai, ki hynmen ki para, mei ki pa jong ki baroh lang, ko Trai. Pynim ïa ki, pyllait ïa ki na ka dujok, pyllait ïa ki na kano kano ka sait teh sait khum jong u Soitan, ko Trai. Kano kano ka bor jong u Soitan, ka bor jingdum kaba teh kaba khum ïa ki, da ka kyrteng U Jisu nga kat noh, nga pynjot, nga pynpra, nga beh, nga shop, nga dumok lut ïa ka bor jingdum na ka jingim jong ki. Trai, ka jingmlien kaba sniew, ka jingmlien kaba dih kiad, jingmlien kaba dih drugs, ka jingmlien kaba tuh, kaba awria, ka jingmlien kaba thok, kaba shkor, kaba dih ïa ka jingdih, kaba pynbuaid, kaba pynsniew ïa ka met. Da ka kyrteng U Jisu nga pynjot, nga pynpra ïa ka jingbrai baroh. Ka Trai, nga kren ka snam U Jisu kan sait noh ïa ka jingkwah brai jong ka met, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, Trai. Pynlong ki ba kin lait noh na kano kano addiction, ko Trai. Trai, ki bym ju lah ban, Trai Jisu, ban synshar ïa lade, A Blei, ka jingbitar, ka jingkhuslai, ko Trai, ka jingsheptieng, nga duwai men pyllait ïa ki na ka kum kata ruh kumjuh, A Blei, ko Trai. A Blei, men kyrkhu ïa ka ïing ka jong ki, wallam ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïeit ïa ka long ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. Pynphai pat ïa ki kurim jong ki, ko Trai, ba kin wan phai biang sha ïing. A Blei, kan don biang ka jinglong kawei sa shisien pat, A Blei. Kyrkhu ïa ka rep ka riang, ïa ka kamai kajih, ïa ka business, ïa ka dukan, ïa ka kali kaba ki kamai, ïa ka jaka, ka jingtrei ka jong ki, kano kano kaba ki kti ka jong ki ki trei, kan, nga kren ba kan seisoh, kan manbha, kan ka jingïohnong, ko Trai. Kan don ka jingrah, ka jingkyntiew ka jong me, ka trei ka ktah, kamai kajih, ka kot ka jong ki. Kyrkhu ïa ka bank account ka jong ki, ko Trai. Kyrkhu ïa kiba dap ram dap shah ruh, A Blei, kin lait ram, A Blei, Trai Jisu, A Blei. Trai, kyrkhu ïa ka longïing, Trai Jisu, A Blei, kiba sdang ïa ka jingsdang ka longïing kaba thymmai, men ai ki shibun ka jingaiei, kyrkhu ïa ka jingdonkam, ko Trai. Ki bym don ïing don sem, kyrkhu ïa ki da ka ïing kaba biang. Ki bym don kam don jam, kyrkhu ïa ki da ka kam kaba jam kaba biang, ko Trai. Kiba kyrduh, ko Trai, u long u nongpyndap ïa ka jingkyrduh ka jong ki, ko Trai. A Blei ko Trai, kyrkhu ïa ki ba don hapdeng ka jingpule, ai jingstad, ai jingaiei, kyntiew ïa ka jingnang jingstad, pynpoi ïa ki haduh ba kin poi sha jrong sha khlieh ha ka jingnang jingstad. Ïashem ïa ka jingdonkam ka pisa ka tyngka, ka bai admission, ka bai exam, ka jingpynlut ha kata ka jingpule, ïashem lut ma me ko Trai Jisu A Blei. Trai, ïashem ma me, don ki ba don exams A Blei ko Trai, ai ki ka jingstad ba ki lah ban pynpass bha ïa ka jingpule ka jong ki ko Trai. Don ki ba dang wad kam, men kyrkhu ïa ki ko Trai ba kin ïoh ïa ka kam kaba biang, kaba dei biang ka jaka ko Trai Jisu A Blei. Trai, ki briew kiba la dei por ban shongkurim, men phah ïa ka briew, u briew ba dei biang ba kin ïashem, kin ïakynduh, A Trai Jisu A Blei ko Trai. Kyrkhu ïa ki bym don khun don kti, ai ki da ki khun ko Trai Jisu, ka jingshongkurim ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Pyllait ïa ki da kaba sniew kane ka sngi, sairai ïa ki kane ka sngi. Nga duwai ba men phah ïa ki angel kin shakri ïa ki kane ka sngi, men ïalam ïa ki kane ka sngi, men tei ïa ka jingim jong ki, pynkhlaiñ jingngeit, pynkhlaiñ ïa ki jinglong mynsiem jong ki kane ka sngi. Trai, plie ki khmat mynsiem, kin ïohi ïa me, kin mad ïa me kane ka sngi ko Trai. Ai kane ka sngi kan long ka jingpynphai noh ïa me ka jong me ko Trai, ka jingim ka jong ki sha me hi ko Trai kane ka sngi A Blei. Men leh ki kam ba ka jingim jong ki. To ka jingkyrkhu kaba bha tam kaba na U Blei kan tuid noh ka jingim jong ki kane ka sngi ko Trai, ba ki sngi kiba sha khmat kin nang mad ïa ka jingbha ka jong me ko Trai. Shisha ka jingbha ka jingisynei ka jong me to kan nang tuid ïa ka jingim jong ki. Ïada ïa ki ko Trai na kano kano ka buit thap jong u bymman, kano kano ka plan, ka scheme, ka jingthmu bymman na ka jingim jong ki, long ba la weng noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To ka jingsharai ka jong me kan long bad ki kane ka sngi. Men ïalam, men kyrshan ïa ki kane ka sngi ko Trai, men sumar ïa ki da kaba sniew. Nga aiti ïa ki kti Blei ki jong me. Nga tap ïa ki da ka snam U Jisu Khrist. Nga pynbna to ka jingsuk ka jong U Blei kan long ha ka ïing ka sem. To ka jingsuk ka jong U Blei kan long ha ka jingim ka jong ki. To ka jingkyrkhu ka jong U Trai kan tuid ïa ka jingim jong ki. Trai, ïalam ïa ki, sumar ïa ki. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem kane ka por. Ïa kane ka sngi ngin shakri shisha ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ïa ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kane ka sngi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.